Bad kita kiba pyrshah ïa ngi phin shah ïalam bakla noh. Peit ha kine ki sngi ka la mih kata ka jingkynnoh ba uta u Doctor Ricky u briew ka khlem akor u kam trai sha ka surok kaba la pynïoh da u Chief Minister jong ngi. Ka la mih ka jingïakren ka jingïakynnoh. Hei ngi kam trai. Hei uta u Doctor Ricky ong ai peit nga la pynïoh kam don kum kata. Hynrei kaei kaba i pyni sha ngi ka long ba i la leit ban ïakynduh ïa u minister uba dei peit ïa ka Road Transport and Highways. La leit namar balei ngi la leit da la ki jong ki khmat ngi la ïohi ki sngi jong katei ka National Highway 6. Kaba kine ki shnong Lumshnong, Umkiang, Ratacherra. Arsien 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 mynshwa ngi leit ka jingsohsat jong ka lynti te ngi sngewdei. Haba u paidbah u ai jingkyrshan ngi ba dei ban pyntip noh mardor sha ka sorkar India ba kane ka dei ka jinglong ka jingman jong kane ka surok kaba donkam eh ïa ki nongleit nongwan kiba shah shitom haba ki ïaid lyngba ïa kane ka lynti. La leit ban ai ban pyntip lyngba kata ka shithi. Ei ba jia, uta u minister uba dei peit u la phah wan ïa ka sngi kaba bud. Bad u la ïathuh ïa i shaphang kata ka skim. Ba u la batai ruh kumno ban pyntreikam ïa ka pisa kaba la mang. Kata ka dei ka jingkren ka jong u MP jong ngi bad uta u minister uba dei peit. Jia aiu ki nongthoh khubor ki pynlait ïa kaei kaba ki tip ba u MP jong ngi u la shah khot biang ha u minister. Bad ruh ha kata ka jingkren ba ka la paw kata ka 290 klur. Ki khot eh kine kiwei. Em kam dei. Balei? Kumno kam dei ha u ïathuh u minister. Hynrei haba ngi kum ki riewpdeng ngi pynshong nongrim ïa kaei kaba mih ka jingkren na kane ka jingjia. Mo, haba ngi pynshong nongrim kum ki riewpdeng, ym dei ba ngi shah ïa utai Doctor Ricky lane ba ngin kam trai, ngim kwah ba shu kam trai ïa kaba ym dei. Ban kam trai, oh, ka kam trai kaba ma. Ngim kwah kaba kum kata. Ngim pynshlur ïa ki briew ba kin kam trai. Ngi isih ruh ïa kiba kam trai ïa kiei kiei. Hynrei ngi pynshong nongrim na kane ka jingjia kaei kaba ngi ïohi. Ka long ba sngewbha ba ka jingïasaid ban kam trai ïa kata ka skim la lah pynban ïa ki jinglong kiba mihtyrnat. Kaei ka jinglong kaba mihtyrnat? Ka jinglong kaba khlem akor jong ka sorkar MDA. Haba ki ong la dep ai naduh 2023. Ki dang ai khublei haduh mynta 24. Ki dang ai. Te ka dang dei jingma phi ka jylla jong ngi la dang ïoh ka dang ïoh ka dang ïoh kumne. La dep ai naduh 23 ne ai khublei. Dang ïa pynmih khubor naduh ka MLA jong ka Sutnga Saipung ruh ka pynpaw ïa ka jingsngew ïa ka Ministry of Road and Transport Highways. Balei ba la mang ïa kata? Mang pat naduh mynno? Mang naduh snem 23. Kam long kaba dei. Lada ngi sngew ba ngi la ïoh, ngi la dei ban ai khublei mardor. Balei ka jingmih kata ka jingai khublei jong ki la katta por. Nalor ka la dep sanction. Kaba la dep sanction, la dep mynjur tang ba shu pyntrei ke, pyntrei ke. Kat haduh u Chief Minister un hap leit bud dien ïa ka skim kaba la sanction. Don kata ka jingtreikam. Ngi ngim bud dien shuh ïa kaba la dep sanction. Ngi bud dien ïa kaba ym pat sanction, ïa kaba dang sanction. Ki hap ban long ki paidbah kiba stad. Ngim ïa kane burom. Te ngi i pleng la pynban ïa ki jinglong. Kum ki tnat. Kum ka jaitbynriew ka VPP kan hikai ïa kine ki jinglong kiba khlem akor. Dei ban pynpaw ïa ki jingsngew. Namar kata ka daw kin wad beit kumno ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Ban ong ba kine ki VPP te ki la khleh beit, ki la shu kwah kam trai em. Kam dei ka jing. Ym don ba tip baroh shi katta ïa kita kiei kiei baroh. La ïa khih la don ka jingpynkhang surok. Ym don ba batai. Hynrei ynda ka la mih kane ka khubor, ka la mih na u MP jong ngi, na ki lad pathai khubor, wa sdang ban pynthoh bria ïa ka Voice of the People Party. Kum kine kiei kiei kin nang jia ngan ong ïa phi nangne shakhmat, nangne shakhmat te te. O ba kin, kan don ka jingïakynnoh ba ka VPP ka kwah burom ka VPP. Hynrei ngi ngim trei ban pop lum. Ha ka jingshisha ka sorkar jylla ka dei ban sngewkmen ba mynta ka la ïoh ïa u MP uba shim khia ïa ka kam, uban bud dien ïa ki kam pynroi na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jylla ka jong ngi. Ka dei ne ym dei? Dei ban ïa kwah burom. Ngi ngi don ïa kata ban trei shitom, kumba ngi ong, u MP jong ngi un bud dien ïa ki kam pynroi. Ngin ïeng na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, lyngba kane ka jingïakynduh phin ai lem ïa ka khubor kaba phi ïoh na ngi ki nongïalam. Namar kaei kaba ngi sngew ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba u paidbah un ym shah ïalam bakla. Kata ka dei ka jingïakhun ka jong ngi, kata ka dei ka kam kaba ngi trei baroh shi katta ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Bad mynta ka thong ka jong ngi ka long ba ka Voice of the People Party ka dei ban kurup ïa ka bor synshar, la ka long hapoh District Council, la ka long ha kane ka jylla hapoh State Assembly, ngin kurup ïa ka bor synshar. Bad u paidbah u la dep rai lypa ïa kata. U paidbah uba kyrshan ïa ka Voice of the